Ka District Legal Services Authority DLSA West Khasi Hills kala penlong ya ke Legal Awareness Program na kebenta ki nongsna nong penmi bat ki nong di dawai hapo ka nalsa don campaign han nongston. Haba ajeng pensyai hakan ka sngi ka Chief Judicial Magistrate kam Secretary jong ka DLSA ka DMKS Shadap kala kentu ya ki nong di dawai baken ai dawai tang ya ki badon ka slip dawai na ki doktor bat bu ya ki jing tho bat ban pentep lada ki don jing suba pendon kam bakla ya dawai. Ki nong kran hakan ka sngi kala penpau baki Hastings kinong kran ha ka sngi kila penpau baki bak Hastings ken ngat ha ka jing penchitom kat kum ka an NDPS bat kentu ya ka jingkit kri lang da baro ban yakun persya ya ka jing di drug. Ka Meghalaya Rowing Water Association kala penlong ya ka